Ngakan mau haki por pengidang kena habang yok ban penyap ya gipseng lada jia badan geru rang ba ki bayo I bat ki batip bangi penyap ki jupen kan mau yangi pila dep penlewet ya ke kli jong pseng ladangi ong bangi padep penlewet ladangi la jengai kano na kejaka bangi penyap ya pseng kin pha ban lej biang ban penlewet ya ke kli jong pseng Kublai shibun parlak o fila page ka video hagana ka channel kabangi ai karteng kasi infotainment hagawai na ki jaka kabagi khot ka foshan hapo ka Gangdong province kabadan hapo China wei na ki chef wula pen kre ya ka wei ka jingshet ka babang pha bat uneu chef u karteng u peng fan bat kat bodang pen kre ya ka ne ka cobra soup Ula ot lengkot lengkai Yau neu pseng Bat hadin bola depot Ushet yaki bentah Jong kamet jong pseng Andre ya ke kelipat Uklem shet Bat hadin kuma arpeu minit ay Ula asyim ya kata ke kelik jong pseng Bat umut ban berat nak ya kata Harai habau syim ya kena ke kelik Kena ke kelik jong pseng Kala daj hagi keti jong u Bat hadin katu kena por Dagi larai usik jaka sumar Uneu briu ula klat no Wei u expert u bagerteng u yang hong chang U batai u ong Baka kli jong gine Anda gila dep penyap ye kiru Kalong kaba aktif Dagi kentah Balada jia kumno ngi bakala Kindaj badan dagi ladai ru Kadon kajing ma Kam tam ladam yo ban sumar ha kapor kapapiang bat yo nu pseng ki khot ye u Indo Chinese spitting cobra badu de wei na preng ki pseng Obama badu baklain pha kata kabi kumbangi shay tipi bagi bentam jong ka Southern China kide ki babam pha ye kine ki do pseng bat ki khen baga jingbam ye ki do pseng kadai ka wei na ki jingbam ki ba bang kane ka khubor ka penkendit ye ki babun ki babam do pseng hanrei kadai pat ka jing shisha ki don ki bru ki baong langit hanrei ki start ki ba pule ye ki pseng ki ong ba pseng wat hadin bala penjab je uru ka khli jong u bun sin ka aktif da ki kanta kham tam ki ne ki jaj pseng ki bama hang ne ka penkan mau yang ya ketu story ka baong na du nengkong bagi kasi jongi na du mensywahi anda ila penjab ya ki pseng ki shat hikai ni bangin penlewet ya ka kli hang ne ngi sngu thu shai bagi wei ki jaka ki don kam bagi scientist bantip ya ki jing shisha harai ki kasi jongi pat ila dep tip lipa ya ki jing shisha baro Kublai shibun ladap sengotonat di channel sa komen. Isa kendupat hagawai ke video.